Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Information Secretary ka Jaintia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association JCOMSWA uba overcome the car haka laitari gunailar arja arpun rio ula pentip shakilat pathai kubor baka seng kala dep ban pan Jingbit na office u Deputy Commissioner ka East Giant Hills District nadu ka arpo kundai tari gunaitung arja arpun rio ban Pynlong ya ka rally ka bajai haka south tari gunailar arja arpun rio. Hynrei, haga negasngi, ginoi lam ka association gila let bani kundo yo Deputy Commissioner but yo Superintendent of Police ka East Giant Hills District ban tip ya karai halor ka teka jingpan Jingbit, Hynrei la pentip shaki, ba syam la ay Jingbit ban Pynlong ya ka teka rally. Halor ka teka benta ka JCOMSWA kala krensyay ba karam weng ya ka nigaray Hynrei kan Pynlong bet ya ka rally ka ba jay kum malabu por ba nakal yang Information Secretary ulaong bat karpat ya baro ki pajbak ka East Giant Hills District ki ba imja nagakam tido yong bakin wan siya ka jingalang hakamat ka Office u Deputy Commissioner haka por si pobajiman step haka south ring nailar arajar apun rio. Nalor kita ula kodru iki seng balang ya kirang basnong ki samla ki nong nya kali ki truck association bat baro ki seng ki biadai bat kakam do yong bikin wani sim benta ka ni rally da ka baong ba ka ni kakam ka kata amtang ki batrai do yong Hynrei ya ka lawai jong ka jelahi baro ka wai ngawan ba pensai sapi ki paj ba Beit jong ga rilom khasi bat jantia kat kum ka permission ka bangi labu how DC naduk ar khudai tarik na nyew arjar afan riu nagbenta ka peaceful ready ka bangin Pynlong lasai ka south tarik nai opra aja afan riu meni ka singi lawan mi biang na office jong DC but SP jilai ngi juba bakim la ban ai ka par mission tena kata daw ngi kung go JCOMSWA ngi wan sapi ki paj ba ban pensai ya ka peaceful rally nagliang jong ngi kung JCOMSWA ngi layad Beit ngin ken randin tena kata daw ngi kirpat jor ya phi baro ki paj ba ki ba imja nau deu yong ba phin siu bha ban yawan ban yasno tilang bat ngi ha ka ni rally ka banlong lasai hangte ha office jong honorable DC East Giant Hills gapor chipeu baje kirpat joro ya baro nadu ginong thepdai ginong jet slate ginong rep ginong balasngi kumjoro ya ginong syong dukan ba phin siu bha ban yakhang ya ki jingtrei jong phi bat yawan sya kane ka peaceful rally ka bangin Pynlong ikirpat ro ya baro ki NGOs bat hilong kmi kilong pa ki khon samla kenthei bat senrang ban yawan ban yasno tilang bat kumjuro ya baro ki ba edri ba jaj benriu ba phin yawan ikirpat ro ya baro ki driver and trucks association bat ya baro ki association jong ki dewyong ba phin seu bha ban yawan ban yasno tilang bat ni namar kani kadei kalawai jong ki khon gifti jong phi bat kadero ka plengja jong iwei pa iwei itleu ying ki badon hapo ka jala Meghalaya tenaga diang jong ki JCOMSWA nadu pasdang hadu minta ngiyeng bandawa ya ka hok jong phi upaj ba ban pli yau dewyong kum ha ki por ba menswa khanang banyo ban ya trelang hado urit uria nagaliang jongi ke JCOMSWA ngi kirpat ya phi namar kani kala dei ka por yangi bangin candid benriu no bangin yami lalajong githli wing kisem bat wan ban yasno tilang bat ni dagawei ka bor dagawei ka jingmut dagawei ka sur kumbaong ki kantin lalingin yeng bat pret ngin san lekelon hangtang in yo ya ka jingjob ban pli ya udeu yong nagaliang jongi ke JCOMSWA ngi kirpat ya phi upaj ba bat kumjuro nagaliang jongi JCOMSWA ngi kitbok kirwiang ya phi bau blei un a ya phi ke met ke phat ka bakwaj bakhia khanang bangin la ban ya kendo lasai hangte ha office jong honorable DC hagapor chipeu baje habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya